Hakani ke episode kebeladap ni layak mi. Kini ki kun cendra. Yo kun cendra. Hoi. Ti kadang ni pai na kata kaliang. Kemut kaya rap ingi ba kadon kajing ya lenti ko thamai. Nhiều post nem. Wan mem kin nhiều này. Nhiều. Hoi. Nhiều post. Kajing ya lenti ko thamai. Ti ngej ba katu ka bagi keren mentakan ya rap ingi. Ti kani kan ya mir bat katu ka khot ka balai fuar ba kisngi ki jong tera baro kilong ars pa san snem ba tera ya baharan. Hakani ke episode ke bementa tungin yak mi. Hang ni biang kawan ba utera udon ki khun u Abram u Nahor bat Haran. laingot biang Noah laingot mendah niru Tera laingot. laingot. Ti katuka bar penyau sedang katuka jingher pateng no tera. Ini long na unowa laingot ki khun cendrang ter ada bipek ki bubun ki jaj benriu poi biang hosyam. No hosyam ter poi no hau eber. Eber hau pelek. No pelek poi hau niu tera. Nei ter tu no hau nahor hau tera. La poi hu tera pede kawan kani kalain ko thamai pede. Family lain jong tera pa na. Hoi nang pede. Long boleh lo ha kini ki jingher pateng ki long kerpang teh ka beteng tu ter kawan tu nei. Ti la poi no hosyam. Nakalan yung siyam tak tu poi eber. Eber poi pelek. No pelek poi no hor tera. No poi hau ni tera pede. Kawan ti hang ni de pipet bah ni tera mo udan ni khun Abram unahor bodo haran. Kat ba unahor ude kadai du ke kerteng jong ukpa jong tera. Arpusau. Nahor le arpo kundai snem bola pan kayu tera. Ti arpon ria pede utera kadim waktu la itu ka karta ka jong pun kayu Abram unahor ba yu haran. I ko bo tera wa ai teng khun jong he teng jong pa. Ti long bolong ni hasi mentaru em kidan ti ustana ban ai kateng kepala ada ai kateng humtu dan din la kham he kham san nam ti ka dan ka jong ka jing sutunan ka ba ki khun ki bu kateng kepala nak mat ti yo ka dai he ka jing su ye lo jong kepala na super khat kum ta to ki jing her pateng ki jong utera de fi pe tu khar gor nyo ta ka poi biang tu mo Abram padai Abram Nahor Haran. Bat Haran ulapan kai ya ulot. Katu kandon ka jong ka khanam ne. Mula ong na duk tu ka khot ka war penyo. Ti nakini ki laingot Haran ulayap no. Minshwa bu kpa jong hakari blak hai Kamut Haran ulayap shwai lau jong kpa. Kataru hakani ka shnong ka bahakari ki khaldi. Kani ka sakran pa sakay ka jingat lenti ka bathamay. Kari ki khaldi. Kata ka di ngilabot ong kapoin lani kajaka haka baka jingat lenti ka bathamay pa de. Kasdang. To ka arpo kundai Abram bat Nahor kilayo yala ka tengah. Ke kerteng ke tengah Abram kalong ke sarai, bat ke kerteng ke tengah Nahor kalong ke Milka. Ke khun Haran ukpa ke Milka, bat ukpa ke Iska. Pej bah tu kerteng tu mo. Abram bat Nahor layo la ka tengah hoi. Ala ka jong deh. Tu Abram nomor bela emlien tan Abraham. Abram kerteng ke tengah jo di sarai. Sarai hoi. Kerteng ke tengah Nahor pan. Kalong ka Milka ka khun Haran. Ukpa ka Milka bat ukpa ka Iska. Mo ni Haran dan arngot khun kentai. Hang ni. Hang ni nginum dei banyat yu tei bola khalat. Long Shanghai and the Kain Kasi Jumi de Shanghai Kunjung Pakna no Pasan. Tolong. Kisparate Pejmo Nahor dispara mo Haran. Hai.
hoi kayaknya Tak, Abram unahor ba uharan te hang ni ka kerteng ka kun uharan mo uni uharan la amde duwe brio ne undi duwe maka numla banlong bang ni ba uharan undon kun nama kini kinang rit tante mo uharan upan khai ulat sayap no ne hoi hmm kalong ula don kun don yulat kedau tang yulat te Hmm. te ding ketu uyap syua bu kwa jung un yap hmm ti uni unahor pade u Shanghai ya ka kun ke jung uharan tu uni unum de uni uju uharan bos parabat u gain undi de wei pada uharan wei, hoi nomor hang ni balik ka kanirap ini syata kalong belak kedau ki arngut ki kun kan thai ka wei ke milka ka belum ke tengah jung uharan ke tengah jung nahor bat ka iska hmm hmm dadai ya uju haran kupa jung ulat kidang ret and then indala itu hang ni ba niu nahor u Shanghai ka khun jong haran u paran men jong kan jin la thok ta kadai ka bomla ru ban long na khai na karta ha ka jin pakhat bri jong hoi no kini gila arang ba kiri keju kalan keju karta hoi ti hang ni kawan pade kani ka benta kani ka boong ka bedkhat u balai phau ka sarai kla long ka balingki kam shimyo khun balai ba pendrung ya thok khat hang ni maju perkhat dah ba puli kani ni ka sarai kla long ka balingki kam shimyo khun te kani ka jingbu ya kani ka jing thu hang ni ka long be tang banyaram ba kani ka jing long lingki ba jing mami khun kan dei ka wei ni ki jing ki ba ki long ye long sem kin sai kan du hang ni pat ka wei ni kita ka dei ka ja buram ka le ran la ka long ye long sem kam non kun ti mut ka ja buram kai ha khamat jok im lang ka salang ha kini ki por ki ba men chua kai kalong kum ha kani ka ja ben riu jiu kalong kum tai kadon ka jing sha nyu ben kadon ka jing sha hoi ben hoi ha ka to ko por hoi tu por ba ngin sai kan du hi ter tu pat ka di ka tahi ka ba long ka wei ni ki jing ki ba krau ha ki im lang ka salang ka te ka ta ngin senang ya puli ha kini ki benta ki ba khamadin ba ngin sai pet kumnu ba kani ka jing long lingki jing mami khun ba utrai u bulai undala ai ka jing kular bakan sapun khun ni ka jing kemen ka pala lem kai ti ka jing kedau hang ni ya kani ka jing long lingki bar bam shim lai khun kadon ka jong kalan kai kadon ka jong jing thu hoi hani kham kan ni spong jong abram ka tengah jong sarai mat kedau kerpang bade ba sarai kalong ka balingki bat kam shim khun te ko mangal ong mene ka jing kedau kerteng ya ka kan thei ka digum kini ta ka por ki jaka ki badan kam to life way ti utera ula shim yu abram u khun jung u bi ulot u khun u haran u ksiu jung u bat ya kasarai ka persakurim jung u ka tengau abram u khun jung u bat ki la ya let mi no lang na kashnong ur ka ba hakari ki khaldi ya ka banet syakari kanan itu mi kanan ne bat ki la yawan poi sha haran bat kila shong sa bat ki la shong sa angta hani mi pan haran sa jaka kan hoi mi sha tu khun tamu kala bun pateng ni ndai te pe ke jingal inti mo ku mangalong mene ka ur ka de ke jingal inti ba thamai ne ka ur na hakari ki khaldi nang tu ki ya mene syakari kanan entah poi shong sa pada haka haran long kita ka de ke kom long jong ka ju kurfi ke de ngipe ya kamap stonan hi kalong kum tu kan kun to kam dadon ni ka bani nya karan hang ni ndai ka sulong bet kani ka jing mi thamai ha kani ka jing ya lenti ka ba utera u yalam ya la ki jong ki khun ba dia u ksiu ada poi ha tu ka dekhot ka balai fuar pade ti kisngi utera kila long ars pa san snem ba utera ula yap haran to ting la poi hado ka benta ka bakut jong la nong khat we hoi te try gani ka session ka benta kari ka session ka ba ila pan ong kari ka penkut ya ka program dorbin jong ka series ka baningkong ka bangi sedang nadu ka session ka ba ar mot ka lenong ka baningkong jong kitab Genesis
hado kan ni kalau nong ka khat we jong kan ni ka kitab te khuli shibu ni phi baro ki patlok bat kum ka channel bat akuli ka pang pi pastor mengla man kenjo man pendep shado kalau nong ka khat we ka series ka ban kong te ni kermen ni smelenti ba ngenang la pani ya chakmat te sai kendo ka we ka benta jong program pan sai sien khulei phi we pe we plei shi hajar ngo